ai beri kecil kejuni, ai beri kecil kejuni. Kan salah kan lain, kan salah. Nama tentang lain orang tuan, kalau kecil kejuni way. Lain ai kecil, kalau lain orang tuan, kalau kecil kejuni baru. Kalau kini kenal dia, kau yang dipok kisah kijongi, jual leper syak yau play. Ukot yang ini, penon pai pat show play. Ya nak bentar jongi, penon pai show Chris, penon pai show play. Om la shy, ban ngam jeliu hagi jing duai, ban light lagi jing pen shoy, ban light lagi jing tenju, ban light lagi pen tame jong kene ke pertai. La kot yang ini way. Ban long ki pre ki ba MC hai ki jing duai ka ba khot yang i way ban pule ban pu son ya ka tin ka jong play man ka por man ka kleman kham tam e ban la ban tip khamha ban i khamha ban chakri khamha ban la ban ai ka ti kamon ka ti ka diang shakin men ki para ki ba don ya ka jiat ka jin kam ka jiarap ka jongi ki ba de Wallahi por ibalengkot ba ikong bulbul di IT hai ban tnya ja kene program henre ikong marbina ila train met bad mensim ban pendap ya kene kam hapdeng i por ibalengkot palang kublei shibun kong marbina ublei unang ye don rungkat batpi ai kublei kerpang ya i spiritual director jungi i father Robert Corman Hoy wan lada imla wan batni hangne dan ki kam jeng i henry ni ai kublei i namar ma i iba ai men sim yangi gilong kmi jong ka zone 7 barbar man ki kam ki bangi don kam dei ma i baju aris jong ka parish Umsohlait pila dan rangkat bangi nadu menin kesni nadu ka pormas ba pila ai ro ka jing ku na ka benta jengi i wei gilong kmi jong ka zone 7 Kibalaya dan nado menin kapan semua pun mensim yang ni kilong kami. Maai kublai kerpang ya isistar iba lumdo lumkoi iba lawan ban ai jingkran kabas ngau tenat kabas ngau tiang banan ai jing ikai nak benta jangi kilong kami menin kasngi baro siteng sngi hadu bandadum ila dan hang ne bat ngi kublai sibon sistar wat pilalin no ni ai ki jinggit bok ki wiang nak benta jempi nga ai kublai ya ki sistar ai kublai kerpang ki sistar nadu i sistar superior bat baro ki sistar jong ka Saint Mary's hang ne ha parish Umsohlait ba pila ya dan pijo ya rap yangi barobor ai kublai kerpang i sistar Teresaro nadu menin ka singi ngai ila bunkam ila dan hangne bat ngi ai kublai kulum langi pi ki sistar baro ngai ki bon ba ki sistar bala syakot pilawan hakane ki jingkot sngob ha jangi ki long kemi kublai shibun sistar bi jangi nga ai kublai ya i doktor ke parian ibala long ma iba wan pen hair ya ketika lama jong ngi ki long kemi hnen kasmi Ai kublai ya ki presiden bat ki secretary jong ki santli ki parish bat hilakloi ban lum ya ki para longkemi banwan hangne ban betha ya ki banwan sa delicate hangne dai long ba ka jinge trai lang jumpi ladama phi ki presiden bat ki secretary pim ya trai lang ban ni nga thrai ka ne ko program jengi kanum lang ka ba ipo iping ka ba jong
Dei lang ba ka jing tray lang jung pi ngilala ban yelum lang iki long men ka singi pilakloy ban ino yala ka jong kayeng kasam hidon kilong timi ki badang rit kun kublai shibun ya ka jing long lakloy jung pi ban syakri ya ublai ka jing wan jung pi hang ne kapan pa wa pi e ya ublai try kan rat unang ya ikur khu kurdo ya pi ha ka jing im ka jung pi ka baman la ka singi Kublai shibun father kadang kajing penbenar